Ka dorbar shnong Kenchester Oxford rilebong. Ka ajing kershan ni ka jingdawa jong ka Khasi Student Union banwing no yaki beriu ki basa ha Maxwellton Estate ha ka baka KSU kala kano bagi datang ki basa bean. Dangshan ka KSU kala lej bane kandu bat IT ka dor khas ha ka Deputy Commissioner jong ka Khasi Hills ka kong RM Kurba bat aiporu bahapo khatsan sngi de banwing no yaki basa ha Maxwellton Estate. Ha ka dor khas ka KSU kala penpauru baka tiga jaka kadai ke badang hap hapo ka dorbar shnong Kenchester Oxford rilebong. Kenang bantip khambaha halor ki beriu ki basa akatiga jaka unong thok khobor ulayo banyakran bar urang ba shnong jong Kenchester uba glanding lingdo ha ka jingdon lang secretary shnong uba emlingdo kirang ba dong ba kentup uba bimal nyang ba DL nonglat bat uba Victor Kurba ha ka ba urang ba shnong ulaya thu ha ka ba nakalyang ka shnong nakapor syakapor kralej banbu jing thok ha ka office ka DC bat Shillong Municipal Board banom sha yaki beriu ban syong ha ka tiga jaka namar ka jingdon jongki ha ka tiga jaka kalapan jabo yaka mariang Henry Omdon bapatiau ulaya thu baka dorbar shnong kam shem la syong klikti halor kane kamat baka KSU kalami menta syakmat Henry hakini ki khat san snem AA ka dorbar shnong kala jupen sngau syaki bor bahalor kam tam ha ka office DC banle AA baka shnong ka kwa yaka syong suk syong san bat yaka khut ka suba Shushu ulaya thuru baka shnong kam tip AA na ki yo bantan boarding ka umbam umdi bat mano bawan yalam yaki syakatiga jaka ka penlingo ru ka dorbar shnong baki beriu ki basa hakatiga jaka kidon ni ka epic klam ka NOC na ka shnong bat long kinong tap vote jong ka khat khandai South Shillong ki biang ru ki senot sngi kha Henry ka jingyo jong ki yakini ka dorbar shnong Kenchester kam don jingtip ka dorbar shnong ka Kermans kham bada ka jingya tre bat ki seng bhalang ba pher ringkat kinong shong shnong en sala ban penbet ya kane kamat. Ya don lang ni nga di rang ba sinong ini di rang ba dong ni rang ba dong ini sekretari sinong ba ini rang ba dong ini don lut long barak ko ke sinong hima tapi don lang ni de halor bangilai I kumtu ya ketu ka jingthor kilai kopi sangi ke sinong ro los kat ko media menin ke balami rang lai I kadai ke basisha kani kadai hapo kador bar sinong Kenchester Oxford Relbong po jingpe jonga ko mo het ka ma di kani ka ketu ka jingja kumtu malabatai gitu ngilai I gitu jing batai gitu kinong songwai kumtu kalong kumtu ngi ru ngi sngo kumtai kani ka kamdei ju ko batmai ka kies ka bal arim ha derengi kum ka sinong ngila tre sibun ba ki kammo tang bangim de kita ki breu ki bangi pen media lane bangin wan keren press kumne kumbangi mi menta ring la tristom la bun snam nadu ki nong ki kam snong kirang ba snong ki barim ki baja mo la slem ha lor kini le tristom ha lor kini ki ba ngitip ba ka don kata ka kut ki sang thi ri ngi kum ka snong ka ba kongsan jungi kelong ngipej ya ka bah kamiat ba dia ka khut ka suba mo ti halor kini ka khut ka suba pi hang thi ba ki don ki tu ki bari masih hang thi neng di hajing sisa ya kan ne wat nado ba kita ki wei seng ki ba la ami persentangi ai khuble ya kiro ba kila shem ya kan ne ka ban pen pa perthei mo ki KSU bat kila ajuan ya kendo hi barabor yang aku merang ba sinong ro ba yang ki komiti ro haki khep ba pher mde tingkin ne ki jingja ki ba pher kum ba jang thi po shelter home ki wei ki jingja ki ju don lang ki juan lang hilung ba kisnong mo te nitip bhai kini ki baro te halor kini ga kumong ong ipi ngipe ki jingkhoi jing suba ka bakong san e mo ada halor kini gi jingkhoi khamtam ngila dap tho sha DC sha municipal nadu kisnem ki ba khat riu e ngarang ngam patlong rang ba sinong te ki por dang long secretary manga ngila dap tho sha municipal banweng ye kini ki kauset niklem ong banweng ye ki bria yung weng ikaw set nomor ka penjabo pelat kimdon kibasa ang tur kimdon pankhana kimdon ibha kitu kipor
Te hau khat san ru mila tho cha DC ru halor kini ki ba hang tu ba kim don pankhana kim don e ki ba sulai pathar kum tu pen te kapan isai met yang ngi ki nong song snong namar ngi pe ya kata ko ma ong e pin adun kong ya ka bha ka miat ka jing ya be ya reng ti ko snong ka song sup hang thau song sang ba dia ka ku suba halor kita kan ki nong rim te kitu gi baki keren gum tu kalong ba ek ek ba de hi nomor ba rei ka balengo kalong ba ka sarkar nor ngi la ju elek kendu la bun sin ba bat ka government mo kham tam dc mo tang sian rong le kendu ba na dc we haldin we hedin halor jinge kan ni rei ka ek ba sngo lengo kalong ba ke sarkar i kumba ngam ong kan no sarkar mo kam dei kan ni ke bam chan mar kan ni kala aja pik assembly kala long sene nadu ki ar hajar tam dei nadu bakala ing gatai ti kiai nang tu ki minister ki chief secretary ki governor kiai ki officer ki ceo ki berkeras barakhoi kumnu kimyo i bakatu ka jingri masin tu ka don hakmat get jongka temporary assembly tengi halor kitu ki ngi wat langi la le ngi kumang la ong pi men ngim jumi perthai re ki jing treasure jar ngi ko babun ba ki don on record kla ban find out na po di scene po municipal la tholu halor kitu ban nom chai kitu ki ba syong ha kitu mar kilong ong no tak tin bong illegal ne ki en mar ki ong ba kat bai kendu dc nomor bling isa ong illegal nomor ba habang ilek IDC bat ban pan jingbet namar ba ngi ngim don ka office nong pi te kini ki bri kuma ki ong bakade ka jaka jong government ki bri song e kuma pilai i menen ha to record dan ki basio menchua don baklem si song e te ngi kum ka chnong bang ila don south house nem ga dot bar chnong yongi ngim don ka office ngi ale kendu IDC reng kat ba jing tho mam dei tangga yu ban pantang ban don office hang tu ru kim ayang i ki ong badang don kut ki spesutu tingi ngim kwa ban long kum kine gi ba syong menta ki ba syong gum tu tingi kwa bang indaya da ka sistem ken proper channel ken da kalinti ki ba bek da ka baya pan din bet da ka ndai yang gi ba pan din bet mai tingi ladang ile ajubor ngi sule syong tu ru yo le singi ru ngi syong tamang ngim kwa noi kata tingi kwa da ka ba bek ga ba yungi la le bon sen hado ba ban keren ya kan ni rong so tong makam jumi perthai ki jing tre sistem jong ni ngaong ye phi minimum kan nom de ye ki khatsan ar phos nei la tre sau phos nam kan ke snong gala don ti tangkum ta te kitu ki bro ngini ya ong kum no kelong tang ha taru kom ke ngim ngi bud dien bat ngi ai pan ye te ki jing kwa jong ngi ro ten re kam sum poi si se te ke jing mi jung gini ki seng kelong ke ke ba sutenat ka bha ba ka pa perthai kum ne thnang ba wat kinu giwe gi jai seng dei tanggani ka seng ga ba mi ke siu kiwi ki seng gi ba trei la ki jong ki kam mon so bha jong ki mo ka ba ka mi adung ke jai ban riu ku mangi ngi trei kam snong ngi trei nam taw unong song snong ka imlang ka salang ngim yo tulom rengi trei makiru ke ju tilata king don jing trei lang le se kala ban long kam aku ke sngi kene rekeni kala slam ba ka mong la ong e pi wat tang kene ke dor bar snong kala don sau pos nam telesi kani kala don nadu syam swai gitar ngimtip mo ngi basyong de kelong ta kita kijing pensai jungi helor kani tingi la le stom hin rega government ka long ba kam don skor kam don khmat kam don kechat kam don kti ban le ye helor kini ki kelong ka ba e ba yang ngi kisnong te hang tu tingim da don record ka ba tikna hang tu mencua kitu ki por kila sedang hiban ya lum tang mancu lum kerteng kum tu kan mau rof li badang mentati imat keladon hi kum ta bani ki san khon ngor lanang song purim tu bola nang kelong ta kan pi halor atan ne ngi kum kinong song snong ladang pan la ne uong yang iwan ra ka dokumen means kapatani kali dokumen kat badai jong government mo diklaim kata temio no roma tere kini te halor kita ngim tip te dan batip
mano bale mano ba ai mano kiwan ra kini ila chu pencai gomen ngong ai yang iru ba kena mengintip ki gide ba syong kena ba dadon kanu isuk in ban ya kontak ma genre ngimla mantip ngim don jing ai na kasinong halor kita ki NOC ma ya kata ban ong be anyen nong ngim nom nang ban ong kumta ngi shu ong be kinong syong hang tu ki ba ngiyawat ngilek ban yawat utrai ke dekat batip mangi try di revenue ting yelek ban ong bay bagi dei nong syong apo ka revenue lan kan ti kala ada kata ka revenue lan kamle gidi try maki ngin ong gumno kum ka sinong mo phila da PIY yeng yano nong syong wai ba utrai yeng kala da utrai yeng ong ngi kum ka sinong la long third party kum nong in like interfere than mangi tu kamla no kalong ta pi shane kalong humne kajin kit yot kawan kit free be ka municipal free kawan be jan man ka sisni pep sisni ten na yeng iju ong kibre bikin le berat be kitro kam ju don kata ka problem kata mo kajing siu ngim ju involve be bang kata kajing siu mar ngi ru elade free ino thabut kibun ba kat kum batip mangi te 90% kila don bot lupa barok kimyo recommendation nasional ban yo efek tang ba kila yo ten na eki yo katarung imtep longkum ko ong kalait mene ka ju yo light tingim tem yo efek tamang imtep kila don efek tingi kum kasinong pin le kum no pin ong dei bo ba dei voter jong ka 19 South constituency kidon bat certificate kidon adong tu la ban keren halo katano kum klipi de illegal nangim la man ong katano kat kum bachu asngogum tu kitre keleng hidon ki bateri private kidon wat ki bateri government rong mi kersang ban regularize ki en mar ba fi kum ong ba kimi ki kum tu bang la ong mentan spang setar hum pila dang im la ban regularize ki mi ki jing klumar ki jing thot ki jing wet ki jing ja ki basmusi pi kam internet ki kum ong pi ngi pe ya kasinong ka pe ye ke ka khoi ka suba ka pe ya jing sub jing sain telada kita kim biang kam wei kam ong ade jonga wei kam ong de poi em ka jing klumar ka jing yom bombe telada ngi regularize kita ta kasuk ka jing le ka ki isu ngai ro sutenat ka bakilami pertai gumne kum ong pi ngim jumi pertai dan reda ka bami maki gumne ngi kersan lang ya kata baki juan ban ya kenduk mala ong mene ti hajing sisa kan ni ka mak sultan le kum yo sngongi menchua mo ngang pat chong sene menchua mo kini kila dei tradisional ne kirang ba dong kini te kila dei tradisional ne sekretari menchua la da pi kan mau le se pi ru pidang kena tarai hakita ki por ki ong la mi ba kila bo wat mau nong rem hang ne apa mak sultan nam takarai laban college Sutu labu do to minister jong revenue deputy John Deng Porman mo kisnam kat nong amla ban ong ken rekadon on record kita ting lasuk ki nong sung sunong gitu kanala kemen ba la dadon kata kan long kijing mentoy katanya ke sunong barok kawe ka baar hadian kata ka feel kalami sakajing sngo baken long ka pak hapo ka Maxwellton Estate nomor ka cakal he telah dalong kata ngila kemen ba kenang ban regularize ki ne ban penkhoi ban itanat ru kadang jing itanat kan don tere gitar ki feel lo te ngimla ban tip ka ke daw kumong pi wat ki officer jung government ru ki juan ban sorbe bat nga kum tu julek i ban sorbe keleng renda kila ai report maki ke dal apoi kham seneng ka syukur no ka sakut no hangno ngimla ban tip na ke daw kilomta tikan kampoi si tengi kmil tiba da kajing trelang kini kiwi seng dei tang kata kaseng KSU mo ki FKGP kini ki hitu kita ki ham kita ki mo kiwi bat jing kersan lang yung pai ba bro kui katang kam tam kani ka red laban dobar pilun ngiju ong karai laban dobar mensua ngadei sekretari du jong kani ka dobar pilun tingi kersan lang nam ta kajing bhalang jong kani mar ka bhalang kani ka thai pila dawan ra ko mo ong menil dawan ra to college ka bhalang ya bro koi ka than jong kalaban bro ti halor ka tu sa sin ngan ban meng tu kajing khoi ne na man nga de way member na kam ta kani ka pila ju sngo kani ka bami menta regeneration jong ka jing pen khoi ki wa am khra wa am serpi
Te hakini ki arsina mantana do 2023 ngade we member naka subcommittee jong kata but ngila chudon meeting wat hadu chief secretary level chief secretary pollution PHE municipal board mangi kisnong kirang ba snong barkot kani keju appoint la risman kalas kadai khat khandai tarik December 2023 recently hapo central library have a long chairman DC chairperson DC kaju ka isu ngaju raise ya kane what happening badan chief secretary ro ba de ban weng no swai kine phine pan khoi wam khrai ke habau ne ka batui nang ne na kitu ki masi bang om ne barok khoi hiju ki jing keren la keren ha ki meeting bahe ki don kat kita ki level ro rekam ju poi sei ki sutu pi na ta kada ko jing tre system jongi menta kane ka de first time bai ngi yo mi ma phi ban keren ba phi ki media kare ki jing tre system jongi kirang ba dong kirang ba snong ki bam chua ki member ki de khat jong ka la bun ki tre system ba ban le ngim yo jing se so